tam ki kena kasih jungi kide ban yang scam kide ban pene wat lagi di kin teru kide ban pene kide ban tof Institute kani ka jingja kala ja hakini ki kindiap tayo katkum ka jingi thu I warden ibadi pet hangne apo ka institute cakap kuliah nursing hangne de pi na kaliang ka women's wing na kaliang ka youth wing kejungi ka pet namta ka bah kamiat ka kya ka son jong ki sama jong kari kejungi bat kan cak beri hipro kawai tingila yo ya kani ka complain bat ngila yo ya kani ka report ba kadon kata ka jingsha rank bat kadon kata ka jingya di ya bam ka jingya party hakani ka wat silia nursing institute paramedical mo ti kani kani ke institute kadon hang ni apo Shillong nongra hang ni ti marsin yo jeng tiap habidai bakata ti na kaliang kejungi ngila wan ban pancing pensai na I principal bang ngila I kendu I principal mane ningkong I principal I create het keti habidai bakani ti hadin dang la ya keren ngila ya sei ya kita ki jingkran ki jingi ki nya ki jutang ki jungi marngi ngila don ka full proofing ni tho ngi don ki video ru te ngila ong yaki ya I bang in khot yaki warden bangin kli ni ki warden hatu kini ki jingja ki jashan em namar ini principal lingkong bat vice principal hang tu kile kum bam bana kile kum bam tip ai ya hadin bring la khot ya ta I warden bang ngila kli khmat jung principal I warden ila itu hop ini bahot kini ki jingja ki don sha ki don ki jing ya parti ki don ka jing ya di chan mana kasgi yang ni pok institute ya sojak buram sya mo apo ka jela jungi kamtan aka institute cakap puli nursing ban don penban ni kita ki cakap di cakap bang jing ya parti yang ni bat kai ka bas musi kolong ba kini nak kasih kin thai jungi ba puli yang ni dia don kumbas sangut mentah kila discontinue ya ka jempuli ke jungki ban puli nurse hakani ka institute hang ni namar beli kala kata lagi namar beli ba ki thu ingi ba kadon ka jingya di abam man la kasni te kala disrup ki kala kata lagi mo te kim so tonat su ban wan puli hang ni namar beli ba ki ba kita ki ba ya puli lang hang ni ki ba dei pat na kawi pat ka jat ban riu mo ngap ya thu ong ni kita ki bale kumta ki na po na kate ki na po Mizoram ki kin thai Mizoram mo ni thu ipi te ki di ya ba mang ni ting ngul ngo kan mo ba kumno kini ki jat jingja kinja hakane ka institute tingla ekli warden ong ba kumno kam juton ka shaking kumno kini ki kam ki lan mo yong ngim tip ngim bana ki jat kini te kadang dei tang ka first time tingi ngim kwa ba kani ka first time kanang dei susu ka second time ka third time mo let's see kani kumbangal ong meneng la yo jungtip gini khna kasi jungi kim kwa su wan puli hang ne menta mar kala kata lagi mo te ngim kwa ken ba let's see yo hadin habur mo kan mi ki jingja ki ba he monu ban ba kle te na kaliang ka jungi ngila a ka warning ka batik ya kani ke institute hang ne ba nani skmat kam di banja su bat ngila kli ki hatu kini ki ba don kti ban yadi ya bam ban ya party hatu pila le yu kini teknik principal ko ong ba la su suspend bat menta kila la suspend ya kata ka suspension kila la tingi yo jung tip ru haba kini ki khna jungi kila complain hang ni ka suspension ka action bagi sim hang ni ka ditang ban su ai kata assignment tinga kali yang jungi ngila ai por ars ni ngila ada ka jing tho ba kidei ban weng mo khamtam ai itu ki leaders ki bana khamat ki bale gang ha kani ka institution kidei ban weng mordor lada kim weng na kali yang jungi ngila kran ka basai mane ngi hapan khang tala kani institution nim kwa ba kini ki jingja kini ki jat tamasa mo khamtam ki institution ki jata pulinos bakin long bakin wanja kum ni mo kalong ka jingle rang ka bakrau mo kalong ka jingle rang ka bakrau ki jingja buram ban yi ba bandon kum kita kini ki institution kadi ka private ngani tu ipi kadi ka private ki habide bi kot slar nglaya persang keli atau ki kot slar ki dokumen sa pila ya biang em bandron ban bu institution kilai pri ngi bi don kata ka Meghalaya nursing council le iru ki documents na kaliang ka DHS dan na kaliang jungi ru hap tho sa ka Meghalaya nursing council na ne sa DHS bakar kompanya ya kan ka institution hang ni kalong ka mambit ka pambiang mo ka jing lan le sing alaban ong mo kile ka pamon cakap wan puli kinos kiban salong nos tang mo ka tu ka ni senam kibandi kidai ban long kibakut kidai ban long kiba well mannered pas tang lanu ki hapan safe ki patient te mentalong opposite long hongpong pen ban
Tekan don pan lagi ni ki harassing culture tena kala ngajungi ini harassing culture nginum ailat makan don pok kari kijungi kam tangki kena kasih kijungi kide ban yang scam kide ban pene wat lagi di kikin teru kide ban pene kide ban tof mo kim dai ban salia lada jagum gini kijing ja ki sale he mo tangari la jong la sa le adu kan ni bandele gilit polis sabar ke ban jaya ki nakali yang ngajungi ngin yai pet ngor ya bai dai bat kani kakam bat ngin yai but dien batang ars ngilai sengi yaki bakin ada ka jingtho yangi bak kalong bakan set up komiti kadon kata ka komiti jong kata ka harassing komiti ki jong ki ha kani constitution kin sa set up bakin sa thung ya ka inquiry tingin up ya kani ka arsengi lada ngimyo ka juba pa biang nani kimbe kim expel ki ki bodon ki ngingin man khang tala ya kani institution kam don hang bakan don nang ni bakan wan yu rot ya ki trari tramuluk ki jongi mah ban ya di ya bang ya parti kalong ka jingjak burom ya kani ka ri ki jongi baik constitution bakan peniak ya taki jat kam hang ni kum kani ka pom mo tiba pulih ni kidon hadu sispa kandangut ima deh bagi babun kidi nak jat bendri kidi kita kidi ki ha kidon kaptu ni na po Kolkata bat ki ba khambun kidi na po Mizoram bat kasi jungi kidon ni man nyongut po nyo prangut iya de menta sangut nang kila discontinue ya ka studies ke jungki kan boleh gi syarat kiti ai ne kalang ke jing MV kadon ka ngimene ka ong ka thet keti ngi ka ong bet bam don ni kata ka jing haras ada ya keren lah khot ti warden di la phlahok ti warden mene katu ke principal mene kala asu ang tu kala leran tinggi skulingok kan ka principal kam tip ai sipang kita ki bro mat hang ni aku hostel limat ki ai lat ban rung ban mi ka mamon try ka sang miet ka sang yong try ka mamon ki ya mo de kum du kini yo ban ya rakyat ban ya di ya bam ban ya parti ha kani ka institution hang ni